kali jong kiba bun ki nongkyrshan. Nga ong ngan ym lah ban ai ïa phi ka jubab namar ba plie mo ha ka jinglong tlot kum u briew. Haba Bah Pai u la rung sha kane ka NPP, phi phin thep pat shano? Kata ka jinglong briew. Te nga kwah ban ong ïa phi, nga lum kumne ba phin shai ba kane ka jingïaid lynti jong ngi, nga khlem pat mih na ka NPP, nga don ha kane ka government. Bad na ka liang ka NPP ruh ngi la pynbeit, ki ai na ka liang jong ki ruh ïa ka jingtreikam lang kumno ha ka sorkar, kumno ban pyntyllun bad ha ka party ruh. Te haba ki dang ithuh ïa ngi kum ki nongtrei lane kum ki paidbah kiba la thep ha ka symbol jong ka kot, nga ka ong ïa ki nongkyrshan, to ngin ïa neh lang hangne namar kam dei ka por kaba ngin khih ïa kane ka kam khlem ka jingïasyllok jingmut. Te namar kata ka daw, lada nga shu shim beit ka rai, ngan ong peit shane ïa kyrshan ïa kata, lane ngin ïa neh hajuh. Ban shu rai marwei kam dei kaba suk. Nga lum kumne khnang ba phin shai. Hynrei lashai lashisngi lada jia ba ngam lum kumne, na ka liang jong phi phin ong, Bah Duh u khlem pynshai, te ngi thep sha u prah, ngi thep sha ka kti, ngi thep. Long kumta ter ter. Te da ka jingpynshai jong nga kumne ha khmat jong phi, kam dei shuh kaba rieh, kaba leh arsap, ka shong pat ha phi kein. Phin leh kumno haba nga la kren haba shai ha khmat phi ki nongtrei. Kaba ar ka point, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ha kine ki sngi don kiba ong, Bah Duh, ngi ngin thep noh sha u prah, ngi ngin leit noh sha kiwei kita ki symbol lane kiwei kiwei ki party lane kumta ter ter. Nga ong peit shane paralok ba ïeit, katto phi la ïaid ïa ka MP election, katto phi la ïaid ïa ka MLA, ngi la don bad ngi ha ka shatri kaba rit. Haba phi donkam, nga tharai na ka liang jong phi phin ym kynduh ïa kiwei kiwei kiba phi don ka jingshaniah. Phi la don bad nga kumne. Nga tharai da phi don kano kano ka kam phin ym phone ïa uta u, ïa ki Kong Ampareen. Lane phin ym phone ïa u Conrad, phin ïakynduh shaei? Phi phone ïa u Bah Duh Kansing. Sngewbha don ki kam hangta, pynkren lem kumta. Phi don ha ka sorkar ïarap lem kumta. Pynkren lem i smart card, pynkren lem ine itai, pynkren lem i kam i ïap, ita i long kumta, i jia kumta. Kita ki dei ki jingdonkam jong baduk basuk. Te namar kata ka daw, in ka jingshaniah ka dei ban don hapdeng jong nga jong phi, bad nga ngan long u saipteng ha ka jingïadei bad phi ha ka bor sorkar na ka bynta ki jingdonkam. Lada ngim lah ban ïarap lut ruh ha ki khep ki khep, kum ki briew ki ïathuh ïa ka kam, la ka long ha ka ïing ka sem, la ka long ha ka shnong, la ka long ki kontraktor, la ka long ka imlang sahlang phi kynduh. Te lada ma phi phi ïehnoh ïa nga lashai, phin ym ai vote shuh ruh ïa kane ka lynti ïaid ïa nga, phin ai dheng ka NPP kan ïoh 1000 lane 2000, ong Bah Prestone, pleng ïa phi kim shaniah. Te ynda la phone pat nga sha ka sorkar ban donkam, phi wan donkam, haba phim shaniah ïa nga ka mut nga la duh jingshaniah lang. Sngewthuh bha ïa kata. Namar ha kine ki sngi ngi i ba ki la shongshit ïa kawei ka lynti. Ha kaba kut ngan ong ïa phi, lada phi donkam da kaba burom, phi shongshit ïa kiwei ki party. Uta u nongïalam jong kata ka party uba don ha Mawkynrew, da kaba burom mo, ïoh pat experience, ïoh tang number jong ka DC, u SP, haba donkam pulit ïoh pat don number phone. Ym dei ba nga shu kren. Namar ngi ba la im ha kane ka saiñ hima, lada ngi don ha ka jingrem ruh, ka don ka connection, ngi da kren, ngi da ïarap sha ki bor ba halor, ka la don ka connection bad ki, bad u paidbah ka long ka jingmyntoi ha ki khep ki khep ki kam kiba ki kynduh. Wat ong ren ïa long maw long ding sa, bad ïa dep thep la ka thep, em. U briew u hap ïatyngkhuh kam ïa ka jingeh, u hap ïatyngkhuh ïa ka jingsngewbha ruh. Namar kata ka daw, ha ki jait jait kam, khlem u nongïalam, ong ka ktien, ka pyrthei ka long kaba thylli. Burom ïa ki nongsynshar, burom ïa u nongïalam, bad kata ka dei ka shnong kaba im, ka imlang sahlang kaba im, ka jaitbynriew kaba im, haba don u nongïalam bad ki nongbud jong u, ka don ka jingburom ïa uta u nongïalam. Balei nga kren ïa kane ka dor jong ki nongïalam? Namar ha kine ki sngi ka dang don kawei ka jingjia ha kine ki ar taïew. Kawei ka longkmie bapli, ka ong, Bah Duh, ngi te la thep shata, ngi rai shata. Nga ong, peit, ym pat lum jingïalang, wat leh bieit kumta. Ap, ngin dei lum lang. I ong, ngi la dep shongshit shata te phi. Ong, to, lei lei ka mon ba kylluid, ka lynti kaba kylluid, nga ngam lah ei haba phi la rai. Te ha kawei ka por thiah hostel, ynda la thiah hostel, poi ka bill 2 lak 70. Bah Duh, nga donkam ba phin pynkren ïa ka smart card namar ka ot tang kata, tang shi 20, 30 hajar, ngi donkam ba kan ot kham bun. Nga pynkren. Ynda la pynkren ki siew sa tang 10 hajar 200. Haba kut i ong, pleng, kane ba leit shongshit vote, Dang don hi u nongïalam ban shu thep rumar u tip. Ym long. To leit wad kane u Bah Pala, leit wad kane ïa uta u Bah Sungkon, da phi jia hangne. Phi ka dei kaba eh bha teng teng ki shongshit rumar u tip. O ba shu shongshit ha media shah u briew. Ïa kynthih ha kaba kut. Donkam ïa u nongïalam ba phi lah ban shaniah. Namar nga ngan sngewthuh ïa phi. Kaei kaba nga don nga ïarap lut. Lada ym don ha lade nga tyrkhong raw raw. Namar nga dei u briew ba sbun ïa kata phim lah ban leh. Nga pyrshang lut. Te ha kine ki sngi ngi i ba ka jingshongshit kaba la shyrkhei. Ha ïew jata ngi i ha kine ki sngi. Wan kawei ka party. O ka la ïarah kti rah kjat. Ki ong ngin ïeit beit ïa ka jaitbynriew. Na ka liang jong ngi ngin bud beit ïa kata, ym donkam ei. Phi wat bud ïa kata ka party, wat bud ïa uta u nongïalam, bud ïa kane ka party kaba shakri ka jaitbynriew. Nga kwah ban ong tang ïa kawei. Ha ka lockdown, kata ka party kaba ïeit jaitbynriew ai khaw ïa phi por lockdown. Dei namar kata ka daw u Bah Duh Sing ha ka por lockdown u khlem ïeit ïa phi ha kato ka por, khlem mut ïaleh election, hynrei ka ïeit ïa ka jingeh. Duh ka kali ha ka por kaba phi phim don ka permission. Uta uba ong ïeit ïa ka jaitbynriew, hato u ai ïa phi ka permission ban ïaid? U ai ïa kato ka, ïa ka permission kaba ki ong ka karpas. Dei u Bah Duh Sing uba lah ban leh ïa kine ha i bor barit. Hynrei mynta phin ong, o ïeit jaitbynriew. Kaba eh ka long ha kine ki sngi nga i ba wan kawei ka jingjia ha kawei ka ri. Wan kawei ka jait niam wan ïalap, u paidbah wan boi kumne. Sngew ïahap. Wan sa kawei ka jait niam, sngew ïahap. Wan sa kawei ka jait niam, sngew ïahap. Haba kut khlem tip rai kano ka jait niam kaba bha. Te namar kata ka daw, ha kaba kut, shaniah ïa u nongïalam ba phi lah ban thun, ba phi lah ithuh ithaw bha. Wat shaniah kulmar, ïoh kumba ong ka ktien, wat bat ïa u shiah. Ïoh u thar ïa phi, ha kaba kut ym don pat de u ban tah dawai ïa phi. Wat bat kulmar ïa u shiah, wat ong ba u dei u syntiew, namar ha u syntiew don ki jait syntiew kiba don u shiah. Kaba mut, ym dei ban shu bud kulmar tang ba i ïa ka dei ka rong thong, bud ïa u nongïalam. Nga tip phin ong ka Ampareen kam ithuh ithaw, uta ka party ba kumta ka dei. Phim ithuh ithaw namar balei phim ju ïakynduh te. Hynrei bud ïa u Bah Duh Sing ha ka kyrteng jong ka party, ka jingïalam jong i Bah Prestone, bad Bah Prestone kum u briew bad u hynmen uba ngi ïadei kam bha. Nga sngew ban ong, ko ki paralok, wat leit shawei shawei, wat pynjah burom lem ïa nga. Namar ba haba phi donkam ma phi kat kaba nga lah ei ban ïarap wat haduh kine ki sngi, nga kner ki kti, nga pyrshang ban ïarap ha ki khep ki khep kaba u paidbah u mad ïa ka jingeh. Sar Shangpliang iba don hangne i long kum u sakhi. U Bah Herod napoh Syntung u ai ïa ka jingmut ha kawei ka jingïalang hapoh Shillong Club. U ong kat kane ka jinghiar dor u synñiam Bah Duh. Hato phi don lad? Balei ka long kumne? Ïa ngin saiñdur ïa kane ka kam. Tang ban nai pynlong mynta ban ong ïakren namar da long ma kane u synñiam ruh ban ong da pynkiew dor da ïalam ma ngi shu buh kiew 10,000 ong briew. Long re pynbeit election i noh wat bud. Te ong eh shuwa da la dep election. Namar phi kynmaw ha ka por ba plie dawai, wei por election te mut poi ka dawai poi hok kata tang ba wei ïa kwah jop eh te ïalam bakla em. Ki briew ki ngeit em. Long kata ka nuksa phin ïoh mo. Te namar kata ka daw ka jingsaiñdur bad u national president. O u Bah Prestone uba long state president, u deputy chief minister. Ka rai ka long ba hadien ka election ka don ka farmer cell kaba la ithuh da ka sorkar ban peit ïa ka jingeh jong u nongrep ba kumno ïa kane ka jinghiar dor bad kumno ban ai subsidy ïa ki symbai jhur bad ym dei shuh da kiwei pat ki jait seng ki ban leit hapoh secretariat ban ong peit la leh ma ngi la leh kata. Kane kaba la ithuh da ka sorkar kan shong pyrkhat ryngkat u Sir H.M. Shangpliang ryngkat na ka liang jong ngi. Ngin pyrkhat ïa kane ka kam bad ngin implement ïa kane ka farmer cell wing jong ka sorkar jylla lyngba ka jingsaiñdur ka jong ngi. 4 snem ngi don ha ka sorkar. La pdeng ka jingkynnoh. Ynda la long ka kam la shai phin ong ngi ïoh subsidy une u shyieng jhur. Ni pdeng une u synñiam u la long kumne. Mynta ha kane ka election nga la kren lut ïa kaei kaban jia. Ka jia lut. Te mynta ruh wat ïa shongshit kulmar. Ko ki para ba ïeit, ki nongïakyrshan, ki hynmen ki lok ki jor, ki ïing ki sem, ki para nongshong shnong jong kane ka shnong Laitkyrhong bad ka constituency baroh kawei. To ngin long ki briew kiba i jngai ban burom ïa u nongïalam. Kaba lai, Nga kwah ban shu pynkynmaw ïa phi. Ha kine ki sngi nga ïohi shuh ka jingkren ki ong, phi mynta phin bud leh aïu? Ym donkam jingïarap re. Ngi ngin ym ai jingïarap ïa phi lada jop MLA, MDC, MP ruh na ïing line boycott. Ïa pang shitom ruh nai pang ngin ym ai. Hynrei na ka liang jong ngi ngi ïeng ka long ba lada ngi poi lane ngin ym poi, lane ngi don ha kano kano ka bynta, ka nongrim kaba ngi don kum nongïalam na Mawkynrew, ngan ym kren than ïa ka jylla namar nga lum tang ïa ki nong Mawkynrew. Haba phi don ka jingeh, wat la dang khlem long MLA ruh, kiba pang kiba shitom ha ki por baroh nga pyrshang ban ïarap. Hynrei ynda la long MLA lei, ong ne wan ïing line boycott ma phi haba phi duh hok. Bai dawai sa bill shi 20, phi ïoh 10,000, sa 5,000, shu buh phim lah pyndap. Nga hap siew em da jia ba nga long kum MLA lane u nongïalam. Wat la dang long hap ïarap em katba lah. Te ban ong kum ong kito kiwei party ym donkam ïeng line. Te ka mut te phin shu ïoh lok khlem sa ïa ki khun da nga shu leh than phi. Nga te nga shu ne don ne u ruh shu nang shu leh ïa ka lok leh shongkha khlem sa ïa ka lok khun. Ïoh beh ka dang step. Kine pat ki ong da la jop ngim donkam boycott, ngim don ïa kam ïeng bai line, ngim don ïa phi. Ka tulop jong ngi ngin bam ma ngi, ïa phi ka jong phi ngim shim. Ngi te em te. Nga haduh mynta dang ong i lok ïa nga. Dang mynne mynstep. Phi ïoh phi pynlut pisa than mo phi dang shu seit puk puk. Namar ka mynsiem jong ka jingshakri ong ka ktien. Suk kaba ai ban ïa kaba ïoh diang. Leh bha ïa iwei ba duk. Leh bha ïa ka riew kynthei. Leh bha ïa kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ka jingeh ka jingdiang. Phin ïoh ka jingkyrkhu. Nong ruh ka ktien ne. Me long khraw. Da ïeng line ba duk ong ngam don pisa. Hato phi dei u nongïeit ïa ka jaitbynriew kumta? Haba phi ïeit ïa ka jaitbynriew, burom ïa u ba duk uba wan pan ïa ka jingeh haba u ïam hato phin beh na ki. Kam long sang. Ka kti kaba sbun, ka kti kaba kner, ka jingïarap ïa kiba duk, ka kham kordor shibun ïa ka jingduwai kaba shu duwai da ka shyntur. Nga kren namar long practical la dep ïarap ïa kiba bun ba kiba ïakynduh ha Mawkynrew. Shiteng synñia da kaba burom haduh kine ki sngi. Don bapli ka ambulance kim ïoh ambulance. Kiew na Jrongkit 4 baje ong i lok tam no. Nga tip. Kduk, oi baduk. Ambulance bapli namar shu trai ïa nga kum briew na ka thaiñ na jong ba la ïathuh bha. Nga mih ngam ju sngewdom ngam ju sngewbitar. Te mynta pat lada nga kynba selection kumba long kine kiwei ki party ngam beng nga shu pynshai mo. Ngan ong ïa phi, ïeit bad jaitbynriew mo, wat pan bai ambulance, wat pan dawai, haba phi ïap phim. Phi sngew kumno to ong? Phim dom. Te namar kata ka daw, kum ki nongshong shnong. Ka ktien ka la dep kren shai. Ïeit ïa kaba duk, ïarap ïa kiba jynjar, ïarap ïa ki briew kynthei, ïarap ïa ki briew kiba shem lada. Te lada ong pat phi ne ba dei bad shu ïa ka shu ong phi i te dei jaitbynriew te ïa bad phi ka sha mon phi bai. Lai. Nong kum nong khang sha nong ka mon lai leit ma phi. Ngan nong khang. Namar ka ktien ka ong ka lynti kaba kylluid, ka mon kaba kylluid. Tang ba wat jied ruh kein na ka lynti ïoh. Ka ong phi ka ne ka kylluid kum ong ka ktien. I kumba ka lynti kaba beit. Hynrei kaba kut ka kdor noh. Kynmaw ïa kata, i phi buh kane ka party i mi long shuh. La sngewbha da jop kane ka party kawei. Sngewbha kata ka jaitbynriew kan kiew. Sngewbha ki khun samla ïoh kam lut. Sngewbha ka rep ka riang kiew lut. Ha kaba kut kynmaw paidbah. Katno tylli ki seng riewlum ngi la seng ha ka jylla jong ngi. APHLC, HPU, PDIC, UDP, MDP, HSPDP, mih soh kine kiwei kiwei bad thymmai. Nga te ngam ju beiñ party, ngam ju ong na kata kaba sniew, nga shu pynshai ïa phi. Burom ïa u nongïalam. Nong kata ïa ka sniew, kata ïa ka bha, ïa u briew la dep thoh ïa te. Ha ka jingmut jingpyrkhat ka la pynrung. Ka ktien ong nga kumno. Ym don uwei uba hok ha pyrthei. Ym don uwei uba janai ruh, baroh ngi long kiba duna suda. Hynrei ha ka i pat ka election mynta. Dei tang ma nga, dei tang ma nga, dei tang ma nga, dei tang kane party. Te ka ktien ka la ïap noh phi kata. Haba ka ktien ka la ong ym don uwei uba hok. Ym don uwei uba janai. Ha ki pat sngewbha ka biang lut. Nga pynshai namar ba nga i bun ba mut ïalam bakla ïa paidbah. Namar teng teng ha ka jingim jong ngi ki briew. I shu la bang kata ka ïalap. Ngi la shu bang kata ka jingïawan shad ïaseng. Tip ka niam kaba wan nano, tip ka ïeh nano, sngewsih rung kulmar. Haba kut shah beh sa ka lok ruh. Namar khai mei, khai bakla. Te namar kata ka daw, shuwa ban dier ka por, nga kren kum nongïalam uba rit jong phi. Kumba nga ong ïa phi, 4 snem ngi don ha ka sorkar. Ngan ym ïeh ïa phi. Bad haduh kine ki sngi, hooid phim lah ban ong ba nga ïarap lut, hynrei ha kiba kynduh jingeh, don ki khep ki khep haduh kine ki sngi, ngam ju ïehnoh ïa ki. Te nga ong ïa itai longkmie, shuwa ba ngan shong. Peit shane. Ba phi ong mynshuwa nga la ïeit eh ïa kane ka party ba i ïeit jaitbynriew. Mynta haba phi kynduh ïa kane ka smart card phi siew sa tang 10,000 tam, phi sngew kumno na ka 2 lak tam. Baduh lada dei ban die ruh sniang u masi u syiar nga la dep die. Khublei shibun pleng, donkam ïa u nongïarap. Te na kata ka daw, ha ka pyrthei ong ka ktien, to shaniah iwei halor iwei. To burom ïa ki nongïalam kumba la kren mynne. Namar ha ka shnong ka thaw, lada ym burom ruh heh shynroi shu buh mynta wan ki bru wan puklam mar ki hangne long meeting heh, hato ym jah burom ruh u rangbah shnong? Hato ym jah burom ka shnong? Te namar kata ka daw, to kita kiba don ha kiwei kiwei party, i kin burom ïa u nongïalam. Tang ba kin ong pat, phi la vote ïa u Bah Duhkynsing, don kiba ong ha kine ki sngi ki house meeting, nga ïoh lut ka jingtip. Ki ong wat vote ïa u Bah Duhkynsing, ka shu ba ong Bah Kynsing namar na ïing hi u rasngap. Te mynta mutdur ken ma phi. Tang ym dei ruh khun hi, wei la poi kha ha katai ka briew. Long shu long ïaleh donbor, shu shoh beit tu khun ka briew, hato phi shu snai, shu shoh phi tang shu poi kha phi na dei u khun ruh phi. Shu jibai, long. Burom, haba phi don ha kano kano ka lynti kaba dei, burom ïa kato ka ïing. Bad ngam ong ruh ba kane, o kaba bha ne kaba sniew. Ngam ong ruh kita ki party kiba sniew ne kaba bha. Ym tip shano ne kaba bha ka sniew jong kiwei. Tang ba ha ka jingïadei ba nga bad phi, burom lem. Wat pynjah burom re. Lada ïoh katno katno vote, namar ngim lah ban kular. Nga dang ong ïa i Sir Prestone, i ong ha kane ka sngi, i ong katno ba duh nangtei ka vote. Bad ki nongïalam jong ka state ki ong katno. Ong tip shano phi nang kam ba dei u briew. Haba kam ïaleh samla, ïa shong bha shuh ha ïing sha kali sha kper sra u briew. Te namar kata ka daw, ïa ka kam jar jar lei kaba kum kane. Te ym tip shano. Tang ba tang kawei ba duh, nga ong ïa Bah Prestone, ngan kyrpad hok ïa ki paidbah. Lada ki shaniah ïa nga, lada ïoh katno katno ka vote ruh, ka dei ka jingïatreilang jong ki barit ki baria. Te namar teng teng ong kine jisih kumta, ne long kumta, map lem. Namar ha kine ki sngi, kumba ong ïa phi, u paidbah u ïakynduh ïa ki kam office. U nongkyndong, u nongkyndong mynne dang don ba pun ïatakhuh kali u bapli. U ong ei peit ba duh pynkren lem sha kane ka kali ka long kumta. Ong leit shuwa kumta, leh kumta, lada jia ba ka long kumno kumno, phone biang. Haba pun u ong ba duh peit kane ka kam ka la long kumta. Nga pyrshang ban weng ïa ka jingeh. Phi ka jingkynduh kum briew kynduh lut. Wat ong re mynta u la dep peit no appendix threng pang shuh re. Wan pat shu ko ne phi no. Wat ong re mynta em kam shuh re. Ju dei kumta ka jingim briew, ka tyllun, kum kane ka circle kaba ngi ïaid, shiphang i kumba beit, shiphang i kumba ka kdor, shiphang i kumba biang, shiphang i kumba ka bym biang. Te namar kata ka daw, nga ngam dei u briew ba lah lut, lei i bor i barit, U Blei u ai ïa nga lada nga rem ruh ha ka election ban ïalam ïa u paidbah. Bun kiba ong Bah Duh kato u la jah lynti, um ïohi shuh sha Mawkynrew. Hynrei em, u Bah Duh, wat ha kine ki khyndiat sngi dang ïa plie Mawnongrim, hi dei project i barit i baria, i phi ong dei. Rem tang ba Bah Duh ïaid ïa ka kam ha i bor i barit. Te naei phin ïoh ïa kumne u Bah Duhkynsing, uba kyrpad da ka jingkren.